Putin ai jingmut ya ka Russia bakan peli ya ka jingya keren markmat bat ka Ukraine kat ba ki jingya kidang yai peteng. Vladimir Putin ula ai dak ba pelilat ban ya keren bat unong yalam jong ka Ukraine Volodymyr Zelensky hakasin ke ban ningkong nadu kipor pasdang jong ka thma Henry ki jinghir thma jong ka Russia kidang yai peteng da ki kenta hadin ki jingkeren jong habakren haka TV jong ka sorkar Russia men haka siningkong. Putin ulaong baka Russia ka jupej bahaya kino ki jing thmu ban yasuk. Ngi kermen baki nong mikmat jong ka sorkar Kiev kin ngau kunju. Unong aiktin jong ka Kremlin Dmitry Peskov. Uong baki jingkren jong Putin. Ki pen i ka jingkwa ban yakren bej bat ka Ukraine halor ka jing bom ter ya kiru ba Henry ka jinghir thma jong ka Russia ya kinong ba jong ka Ukraine kala peteng haka sinbaar da ka jingkiwin jong ki jinghir thma hakal lengkari ka jingyaki haka we ka apartment block ha Zaporizhia kala penyap ya ka we ka kentei bat mensau sa arphongut ki we pan ki bakan thop ya saungut ki khnare ha Kharkiv haka dongmingi jong kari ki borsan syar ke layathu baka jingsa thombor ka bajur bha haka singbaar haka pormen sngi ka balapen mensau ya om dunai ya kan riungut ki griu Presiden Zelensky uloong bahaka janmit jong ka singbaar kila donru ki jingaki ha Odessa ha Somi ha Donetsk bat kiwe ki than ba syate lamingi kat bakilat patai kubor jong ka Ukraine kila yathuru baya ka jingyaki haka than sate lamingi jong ka Kherson ka jingyaki haka mit jong ka siningkong ha Odessa kala thmu ya ka we ka unit block ka basan mala bat kala pen mensau ya laingut ki briu layathu ki lat patai kubor jong ka than Presiden Zelensky ula batai ya ka jingwan jong ki jingsa thombor kum ki jing perkat ka bathmu jong ka Russia kabala ban pensange da ka wepat ka hukum ya kanela pensisa da ka jingya tekular ka balengkot ha ka sisajan ha ka por ba ompat don ki jinghir thmaling soin ha Ukraine latho ha ka telegram ula pen pau beng ba ka Ukraine kala terwa ban penjalan ya kata ka jingya tekular ula pen pau beng ya ka jing terwa jong ka ba ula pen pau ha ka sing ublei na ka benta ka por ka balai posngi na ka benta ban pensange no ya kino ki jingsa thombor da ka ba pendon kam da ki drone bat ki missile ki bajingai ha ki jingte jong ki rupai ba na ka benta ka por ka ba om duna ya ka lai posngi ka jingkran jong Putin ha ka janmit jong ka siningkong langej ba ka te kum ka jingkan tho halor ka ni ka jing terwa kam syam ladon kano ka jing yakran ba bet hap deng ka Russia bat ka Ukraine nadu kita yo baningkong hadin baka Russia kala sedang ya ka jinghir thma ba pura jongka ya ka Ukraine hau penai ba arhajar arpuar habau presiden ulaong baka long ka bala ban yakren ya ka mat ban omsiat ya ki rupaj ba kan thup ya ki arliang mamla presiden ula don ha ka jingmut jong ya ka jingyakren bat ka jingyakren bat ka liang jong ka Ukraine laong Peskov hakatran patai kubor interfak da ka ba pensyai ya ki jingkran jong Putin Zelensky haka jingyakran video jong haka siningkong ulaong baka Ukraine ka donkam ya ka jubab ka basyai na Moskow lakan menjur na ban pensange ya ki jing thombor ya ki jingte jong ki rupai ba haka ba yade bat ka jingya sup ka ba lengkot bat ka barit ka balapen benada Putin haka singi estar unong yalam jong ka Ukraine ula terwa ya ka jing budin ka ba pensange no ya ki jingsa thombor da ka ba pendon kam ya ki drone bat ki namding ki ba jingai ba ha ki jingte jong ki rupai ba ha ka por ka ba omduna ya ka lai posngi lada ka Russia kam menjur ya kum ka sinjam kanong ka jing pensisa baka kwa ban peteng ban le tang ya ki kam ki ba penjot ya ka jing im jong ki briu bat ban peteng ya ka thma lapen kut da ka ba ong ya kini ki kentin